Nga ai khublei ïeit ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam U Jisu Khrist uba long nongpynim jong ngi. Ngi sngewkmen sa shisien pat ba ngi lah ban wan sha phi ryngkat bad ka ktien ka jong U Blei lyngba kane ka channel NTRC. Bad ha kane ka Morning Manna, ka jingbam ba kynja mynsiem ha kane ka step, nga ngeit ba kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Khublei shibun ïa phi kiba ju sngap bad shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei, bad pdiang sngewbha ruh ïa kito kiba dang dei ka sien kaba nyngkong ba ki sngap bad ki shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka channel ka jong ngi. Ka bynta kaba nga kwah ban ïapuson ha kane ka khyllipmat ka long na ka Salm ba 46, ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien kiba ong kumne: U Blei u long ka jaka rieh bad ka bor jong ngi, ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. U nongrwai Salm haba u kren ïa kine ki kyntien, ym ba u shu kren khlem da mad, hynrei u la mad ba U Blei u long kata ka jaka rieh ka jong u, u long ka bor ka jong u, bad u long kata ka jingïarap kaba hajan. Paralok ba ïeit, ki mynsiem kiba kordor, nga kwah ruh ban wanrah ïa kane ka bynta na kane ka ktien ka jong U Blei. Ngi ïohi kumba lai tylli ki bynta bad ki jingshisha kiba pynlong ïa ngi ban pyrkhat na kane ka dkhot kaba nyngkong. Kata ka long ba U Blei u long ka jaka rieh, ka jaka kaba bha tam ïa u briew ba un leit haba u don hapdeng ka jingjynjar, haba u don hapdeng ka jingeh, haba u don hapdeng ka jingthait jong ka jingim, haba u don hapdeng jong ka jingduh jingkyrmen, haba u don hapdeng jong kata ka jingbym sngewshngaiñ jong ka jingim. Ka jaka kaba bha tam ïa u briew ba un leit ka dei ka jingdon ryngkat ka jong U Blei. Ïoh lehse don napdeng jong ngi ha kane ka khyllipmat, lehse phi don hapdeng kata ka jingbym sngewshngaiñ, phim sngew ïoh jaka shongthait, ym don jaka rieh kaba biang. Phi don ha ïing ruh ym don kata ka jingsngewsuk ka mynsiem. Phi don shabar na ka ïing ruh ym don kata ka jingsngew jahthait, bad ym don kata ka jaka lehse kaban long secure na ka bynta ka jingim ka jong phi. Hynrei ka jingpynkynmaw ha kane ka khyllipmat ka long ba U Blei u long ka jaka rieh. Hooid, ki sim ki don ïa ka skum ba kin rieh, ki briew ki don ïa ka ïing ba kin rieh, ki mrad ki don ïa ki krem ki kroh ba kin rieh. Bad U Blei u long pat kata ka jaka rieh kaba bha tam, ka jaka rieh jong ka mynsiem, jong ka jingim ka jong u briew. Hooid, ka ïing ka sem kaba ngi don, ki sim ki don ïa ka skum, ki mrad ki don ïa ka krem, kata ka long ba kin buhrieh ïa lade na u slap, na ka lyer, na ka jingkhriat, na ka jingshit, na u phria. Hynrei ka jaka rieh ka jong U Blei kam dei tang ba ka ai ïa kata ka jingthikna lane ka jingsngewshngaiñ ïa kata ka met ka jong ngi. Hynrei ka jaka rieh kaba U Blei u pynkhreh ka dei ka jaka kaba lah ruh ban ai ïa ka jingtngen ïa ki mynsiem, ïa ki jingmut jingpyrkhat, ïa ki dohnud ki jong ngi. Nangta ngi ïohi ruh hangne ba U Blei u long ka bor. U Blei jong ngi u long ka bor. Hapdeng jong kata ka jingsngewduh bor, hapdeng jong kata ka jingsngewtlot. Namar kum ki briew lehse ngi mad shibun kita ki jingsngewthait ïan ha ka jingim, ki jingsngewduh bor, ym sngewlah shuh ban phai sha kadiang lane sha kamon, ym sngewlah shuh ban ïaid shaphrang, ym sngewdon shuh kata ka bor ban ïakyrda ha ka jingim. Hynrei kaei kaba kane ka dkhot na ka ktien ka jong U Blei ka pynpaw ïa kaei kaba U Blei u long. U Blei u long kata ka bor. Kynmaw ba ka tyllong jong ka jingpynshait bor, ka tyllong jong ka jingai bor, ka tyllong jong ka jingpynthymmai bor ka long na U Blei. Na kata ka daw ka kitab jong u Isaïah ka ong ba U Blei u long ka bor ïa kita kiba sngewthait. U ong yn pynshait bor ïa kita kiba sngewthait ka mynsiem. Kin her shajrong da ki thapniang kum ki pukni. Kin mareh kin ym sngewthait, kin ïaid kin ym sngewluhait. Haba ki ap khmih ha U Trai, ong ka ktien ka jong U Blei, ïa ki yn pynthymmai bor. Te ka jingkyntu ka long ba hapdeng jong kata ka jingsngewduh bor, namar kino kino ki jingïashem jong ka jingim kaba phi ïakynduh, to wan sha U Blei namar U Blei u long ka bor. Nangta ngi ïohi shuh shuh ha kane ka dkhot kaba nyngkong ka ong U Blei u long ka jaka rieh kaba nyngkong, kaba ar bad ka bor jong ngi, kaba lai ka jingïarap ba hajan eh ha ka jynjar. Hapdeng jong ka jingjynjar u briew bunsien u mareh ban wad ïa ka jingïarap. Haba don ka jingshitom u mareh sha ki doktor, u mareh sha ki nongpynkhiah. Haba don hapdeng ka jingduk jingkyrduh u mareh ban leit wad jingïarap na ki bahaïing basem, na ki marjan, na ki marpa, na ki briew kiba don ha kata ka iktiar lehse bad ka bor ba kin lah ban ïarap. Hapdeng jong kata ka jingkut lad jong ka jingim bunsien ngi wad ïa ka lad. Hynrei ka jingpynkynmaw ha kane ka khyllipmat jong kane ka por, ka jingïarap ba hajan tam eh na ki jingïarap baroh ka dei U Blei. Hynrei bunsien la pynthame noh ïa ngi ba ngin ym wad ïa U Blei uba nyngkong ha kaba nyngkong. La pynthame noh ïa ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ban ngin peit shuwa sha ka jingïarap kaba wan na ki briew. La pynthame noh ïa ka jingmut jingpyrkhat ka jong ngi ban wad shuwa ïa ka jingïarap na rum na neng, tad haduh ba la kut lad ngi sa ong sa tang ma me A Blei me lah. Hynrei kaei kaba nga kwah ban kyntu ha kane ka khyllipmat, kata ka long kynmaw ïa kane kawei ba U Blei u long ka jingïarap kaba hajan tam eh. Hajan ka don ka jingïarap. Namar U Blei u don ha ki jaka baroh, u don ha ka shiteng synñia jong ka miet, u don hapdeng jong ka khlaw bah, u don hapdeng jong ka duriaw bah, u don hapdeng jong kano kano ka jaka kaba phi sngew ba ym don mano mano ba lah ban ïarap. U Blei u don ha ki jaka baroh, ha ki por baroh. Ym don kano kano kaba lah ban khang ïa U Blei ba un ïarap ïa phi. Namar u long U Blei uba don lut ha ki jaka baroh, omnipresent. U long U Blei ba don lut hangno hangno. Ha kaba ngi don hangta U Blei u don. Kaba donkam eh ïa ngi ka long ba ngin shu phai ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa ki dohnud jong ngi bad ban khot kyrpad ïa ka kyrteng ka jong u. Namar un long hajan bad un long ka jingïarap kaba hajan tam eh napdeng jong ka jingïarap baroh. Hato phi don hapdeng ka jingjynjar? Hato phi don hapdeng ka jingeh? Hato phi don hapdeng ka jingduh bor? Hato phi don hapdeng jong kata ka jingbym sngew don jingshngaiñ ha ka jingim? Hato phi don hapdeng jong kata ka jingsngew duh jingïarap? Kynmaw ba U Blei u long ka jingïarap ba hajan tam eh. U Blei u long ka bor hapdeng jong ka jingsngew duh bor. Bad U Blei u long ka jaka rieh hapdeng jong kata ka jingbym don ka jaka shongthait, ka jingbym don ka jaka rieh tngen, hapdeng jong ka jingbym don kata ka jingsngew shngaiñ ha ka jingim. U Blei u long kata ka jaka rieh. To U Blei un kyrkhu ïa phi na kaba shahshkor ïa ka ktien ka jong U Blei ha kane ka khyllipmat. Ngan duwai. A Blei uba U Kpa jong ngi ba ha bneng, nga wan ban dem ha khmat jong me ha kane ka khyllipmat jong kane ka por. A Blei, ki don ki paralok, ki don ki mynsiem kiba kordor, kiba sngap, kiba shahshkor ïa kane ka ktien ka jong me. Ki don hapdeng ka jingjynjar, ki don hapdeng jong kata ka jingsngew duh bor, ki don hapdeng jong kata ka khyllipmat ba ki donkam eh ïa ka jingïarap, ki don hapdeng jong kata ka jingbym sngew don jaka shongthait ha ka jingim. A Blei, me me long ka jaka rieh, me me long ka bor, me me long ka jingïarap. Ai ba kin phai sha me, ai ba kin pyndem ïa la ki jong ki jingmut jingpyrkhat sha me. Ka burom baroh nga ai sha me, ha ka kyrteng Jisu nga duwai bad nga pan. Amen.